KCTV, lawan Rashapi taka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Arox 155. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka National People's Party ka lapha yaw kurwa Sngewlem sya ikurim bat kikun kikti lembat shigi bahaya ngasem jang uba H dan kupar Roy Lyngdoh ubala Khladnoh ha ka arpau terik urumpang 1000 arpulai. National Vice President Jaka National People's Party uba Preston Tensong haka jingkran bakila patai kubor haka arpoi terik urumpang 1000 apulai ulaong ba ukermen ba ublei undan rengkat barki bahaya ngasem kikun kikti barki nong kershan jaka UDP ki bala duno ya unong ya lamba khamat jaka parti ubala Khlad kendin na kani ka sela perthai kaliang jongi ka parti la pha ka Sngewlem ya wei u senior leader jongka parti UDP ibangit jukot i mahe da Lyngdoh ublei bit ban sim no i menin kamit dan kalian jok parting la pha ya ke Sngewlem bat mentan kalian jongaru apa ka Sngewlem ya ka yin kasem ya ki ya kemi ya lok jong i ya ki kun ya ki men ki para bat kunju ya ki pai ba jong ka soyong konsensi barokoi ban agreement schem ba ublei undonakat bat ka konsensi nang dapat ka yin kasem jong imahe da Lyngdoh i ba ublei la ibit ban sim no i kendin menin ka janmit hapo hospital bitani.